Ka Executive Committee KHEDC haka pratarik nailur kalalum ya ka jingelang baladon lang usiem ka hima melim ki pulit ka cantonment beat house bat ki enforcement ka KHEDC banya ther bat ya mirjing mut kumno bandrat ki jing sneu no drok bat ka kiat ki balakkan rai habaro ka we ka yaudu kini ki jing sneu ki la penwit ya ka suk kasan bat ka jing shngan ju ki palba ki bayade ya thiet hakani ka yau kumjuru kani ka yau kam shngan shu na ka benta ki palba bandej banwan haka por meet por senya hadian ka jingelang unong aiktin ka isi ka KHEDC ba Powell Soklat ulayat ho larai bantung da ka operation team banyat pahara hakeleng ka yaudo khnang bante lakam nakite ki kam sneu da ki pulit na cantonment ki pulit CM bat ki pulit enforcement ka KHEDC ya kani ka operation team and clear da officer enforcement ka KHEDC ba lanong uba Winston Tilingdo EM ulong kani ka operation team kan sedang terekam nado katayo banwan Nagalaga sa council ni yang survive baru ke para untuk di em juga trade di bawah Winston Tilingdo but itu untuk sekali jom ni bari pet ya ka market i ba Henry's im mentaka sini nakal yang jong i CM ila khot ya kenika jingalang kemenglap nong ka join meeting ada nang ruki nang hikmat ka hima meliam dari Pak Im bat ki menteri nakal yang juga police department kilawan OC jeung cantonment rengkap bagi katengod ki officer bat kom di ruki officer jingin ka enforcement berka kam ka mahmat ek mi kran ka dei ka bei ba ka jing shngai mo jong yudu ngini hen dikisngi ki beladap ban ka soka ka thu man pen ha man pen ke pendiang ya ka yudu training ngang ngashong komunik mo ngili yu bangidon ka yeng pakidulan rat ka yeng pat kam dan ka jing shngai te nuktu urong ka bamon kinole kam sni ke rong ka bamon te nak lang jingi ka council ni sodon ka jing skokia kam tam habdin mengi ki bol ki pai ba ki lok kemi ki bare che yudu ki thu ya kata ka jing pom sngai ka yudu wat ko wina ka jing pom sngai jong ka yudu ka dei na marketing jelai mo jong ki brio ki body drugs ki ba shong ka lenti ki sengkien ki ba ba ka por men step ru ka por bawan ki pai ba mat beli ki dukan kam tam ki nong di jor ki ban ka pom step ki shong ki brio ba ka ni ka man ra ta ko ka jing sngai tinggal yo banyak time ha be ni ka kam nak liang juga polis department nak ai jungbon nak liang juga hima melim nak ai jungbon nak kunju nak liang jumyeru nang ba jung siam bat ki am kila ai jungbon han ke jung ai jungbon ke jung ki ni la kot bangin form dak ka kanja operation team mo ke di ka operation team ka ban kentup ya ki officer ngini ne po the council ta kin dan ru na po ka police department bat kunju nak hima melim ti ki kambaro kan di ka operation team kan shom kin shom no la sha di sini hi bakanya perkhan ki kam bakin tray ki kam bakin ne khana ban wanra ka jing sung sngai ane yudo bat ka ba ka bangila pasnui ka long ba nakle kan ka operation team kan don ki kenja patrolling mo kan ka jing yard ki babor ki benta ka yudo kham tam me ki pon step te kala don ka jing uot ba war ka pon men miet no kham tam men miet don ki brio ki ba submit ha yudo ka de ba ka jing submit ha yudo nakle jong ka council kala pan jing shai nak kalian juga hima melim lagi don sisa ne em gibriu ki ba sami yudu nak kalian juga hima melim ka pentip sangi bagi don hi ka to kan ni ki dukan mat kini kila pan jingbet nak kalian juga hima bagi sami yudu nuan ba ka don ka jing we ke jing pelu anta yudu juga dukan ka baki bu ya ki gas kini ngila ongi nak kalian juga konsel pan ba ya kini ki ba sami yudu hadir ba kila yo jingbet nak kalian juga hima ki di ban ai no di ID card kena bagi ba kenang kena guna kebetulan kam yudu ada gelap iki beri ki bam dan ID card ni ki bam submit yudu gelap lamba kata ka jing dan ki ID card nang tang le kerlu ka beri ba jing jelai ka kya yudu na kalian jong ka test concern ngilapan jing shine na kalian jong himala ka shine e ba ken di kya yudu ya kalian ka hima kala pau hi ba kam ju dan kena jing jing bet ya ki kena ban ki dukan pi ban di kya yudu dre ki don hi ki beri ki beli ba kam ta nak kalian juga di kajian yang IT baik akan dika operation team bahkan sim yu ki senjam kena ban khanglat ki ki kam ta an ki beran po yodu tele se iba toni mo kam IT dia ko di bahkan dika team nila form ni ko operation team tingila ai bore ki ba rasai la sisngi kinya donno ka meeting ka baning kong jomki bakin kumnu bakin kin pentelun ka kam tika deadlines ka bangi ai ki kedai ba la kumdu ka te ka kiling kong ka bansawan ka mandi ka bansawan kin sedang no ai kani ka patrolling ka jongki hapo yo ti
kani ka tayo nila ai por ki bakin penbiang ya ki jingdon kam ki jongki namar kumbala pensyai ba poel mentan ya kaman force ka jongi ka don hadu prapu laingot hadu prapu khandai ngot naka liang jong ka bapet ya kayo te naka liang ka containment PS ki don apu laingot ki man force naka liang jong ki police em ki don du lai pesan naka liang jong ki enforcement department jongi hapo district council ki badan duty hayo ki don arpu san ngot but EPA in charge jong ka containment i thu ba ki don ki CRP ru ki ba attach lang bat ka containment but kini ki CRP ka strength ka jong ki ka don reungot ti man ba ki don ka duty ka mut kini ki CRP kini don rengkat lang bat ki pulit na po containment ti kani ka total man force ka jongi ka ba dei bat katika yo borok ka ka dei prap khandai ngot tingila ai bor kini ka operation team ba kin chop out kanya ki plans manu bandan duty men step manu bandan duty men sngi bat manu bandan duty men met ti let's see by next week pila ayatip hi ngin saya tip hi mengi borok kumnu kani ka operation team kan operate ha ka dei bat ka safety and security ka dei bat ka yo kham tam e kum bila pensyai ia mentan ka concern ka jungi ka dei ki drugs but ka kiat du ha ju ka por ti nginget scam ba kani ka operation team ka bangi la form mentar sngi kan wanra ka jing shom singai biang sa sisin ha ka lek ka wan jong ki nong song yo bading ko bat ba ar ki pai ba ki balik yo ti kani ka arrangement ka jongi ka shulong no ba ngila ai bor ki ba kin le ti subject to jingya kren mo nang ni syakmat le si yo kidang don susu kinu ki bala man ai bor ti ka wei ka bang skwa man pentip ba hadin bang ya kren man ta kasni ni syam ba ka lumjing jiri police station ru ka don benta ban pej ya ka security jong ka yo ti jai bang don representative na po lumjing jiri police station man ta kasni ngila shu IT no hai officer in charge jong ka containment ban brief ya officer in charge jong ka lumjing jiri ya ka ki step forward sang ni syakmat ka bang ingin le ka dei bat ka operation team Timuno ba